30 tylli ki jinglong shaphang ka jinglong bad ka jingkyrpang jong ka dohnud jong u Jisu. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka dohnud jong U Trai Jisu Khrist bad ka dohnud ba khuid tam jong u ka dang pynkmen ïa bun ngut ki briew. Nga la ïohsngew kiba la phone ïa nga ban ong, Father, mynta ngi la lait na ka jingeh jong ngi, ngi la lait na ka jingsngewsih jong ngi da kaba sngap bad puson ïa ka jinghikai. Ka jinghikai ïa ka ktien U Blei ka dang pynkoit pynkhiah ïa bun ki ïing ka sem. Ka dang pynïatylli ïa bun ngut ki khun da ka jingïeit ïa U Trai Jisu. Kane ka long ka khubor babha kaba pynkmen ïa nga. Ai U Trai u nang trei shuh shuh hapdeng jong ngi, hapoh jong ngi, katba ngi dang puson ïa ka jingpuson shaphang ka dohnud ba khuid tam U Jisu Khrist. Ha kane ka jingpuson jong nga, nga la kwah ban pynliew jingmut bad phi shaphang ka dohnud jong U Jisu Khrist kaba weng noh ïa ka jingsngewsih bad kaba pynkylla da ka jingïeit. Ka dohnud jong U Jisu Khrist ka don ka bor ban weng noh, ban pynkhuid noh ïa ngi na baroh jait ki jingsngewsih. Shisien ka dohnud jong U Jisu ka rung hapoh jong ngi, ym don jaka shuh jingsngewsih ha ka jingim jong ngi. Ym don jaka shuh ban khuslai jingmut. Namar un sa peit ma u, un sa ïalam ma u. Bad ban pynsngewthuh shuh shuh ïa phi, ngan ïalam ïa phi sha ka Gospel jong u Lukas kaba 24:32. 24:32. Ki la ïa ong para ma ki, hato ka dohnud jong ngi kam shym la rhem haba u la kren ha lynti bad u la batai ha ngi ïa ki jingthoh? Hato ka dohnud jong ngi kam shym la rhem haba u la kren ha lynti bad u la batai ha ngi ïa ki jingthoh? Ko hynmen ko para, kane ka long ka jingïamai shaphang arngut ki synran jong U Jisu Khrist kiba la leit phai sha Emmaus na Jerusalem. Ka jingthoh bakhuid ka ong, katba ki dang ïaid, ki la ïaid da ki khmat ba sngewsih, da ki khmat ba sngewsih. Balei, kaei ka daw jong ka jingsngewsih? Ka daw jong ka jingsngewsih ka long U Jisu um don shuh ryngkat bad ki. Ka daw jong ka jingïap jong U Jisu Khrist. Don bun ki briew kiba sngewsih hapdeng jong ngi na ka bynta ba bun daw. Lehse don kiba sngewsih namar ka jingkhlad jong kiba ïeit ba thoiñ jong ki. Don kiba sngewsih namar u lok u la phet, ka lok ka la phet, ka lok ka kam shym kren kam shym ïeit. Ki don kiba sngewsih namar ki khun ki long kiba dakaid. Don kiba sngewsih namar ym don kam ki jam. Don kiba sngewsih namar ki jingpang lynter taid ïa ki khun ki kti ki jong ki. Don kiba sngewsih namar ym don jingkylla ha ka jinglong jong ki, wat hadien ka jingduwai bad ka jingshitom bun bun sngi ne bun snem. Don kiba sngewsih namar kane ka jingpang kaba mynta, namar kane ka jingpang ngim sngew laitluid, ngim ïoh ban mane ïa U Jisu sha ka ïing kyntang. Don bun ki daw kaba pynlong ïa ngi ban sngewsih. Ha kum kine ki jingsngewsih baroh, haba U Jisu wan, un sa pynkylla sha ka jingkmen, un pynrhem ïa ka dohnud jong ngi. U nang ban pynrhem ïa ngi, u nang ban pynkylla da ka jingïeit, da ka ding jong ka jingïeit ha ka jingim ka jong ngi. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, Ïa ka jingleh riewblei ïa ka dohnud bakhuid tam jong u Jisu ka long artat ïa ka jingïarap ïa ngi ban weng lut noh ïa baroh jait ki jingsngewsih kaba ngi don ha ka jingim jong ngi. Kine ki apostol ki la ong kumno? Katba ki la ïa ong, baroh arngut ki sngew kajuh ka por. Namar ki la ïaid bad u Jisu, ki la ïohsngew na ka dohnud jong u Jisu, ki la ïohmad ïa ka jingïeit jong u Jisu, ki la ïohmad ïa ka bor jong u Jisu. Kumno ki la ïohmad ïa ka bor jong u Jisu? Ki ong, haba u la batai ha ngi ïa ki jingdoh. Ko hynmen ko para, ka ktien U Blei ka ong, ka ktien ka la long doh long snam bad u shong sah bad ngi. Ka ktien ka la long doh long snam bad u shong sah bad ngi. Mano ba dei ka ktien kaba long doh long snam? Ba dei u Jisu Khrist. Balei ka ktien ka la long doh long snam? Ban shong sah bad ngi, ban long Immanuel. Ka dohnud bakhuid tam jong u Jisu kaba mut ba dei, ka dei ka Immanuel. Ka jingangnud jong U Blei ban shong sah bad ngi, ka jingangnud jong U Blei ban long Immanuel, u la long doh long snam. Haba ngi ïohsngew ïa ka jingbatai ïa ka ktien, haba ngi puson ïa ka ktien, haba ngi dang thrang ïa ka ktien jong u, ngi dang thrang ïa u Jisu. Ym tang ïa u Jisu, ïa ka dohnud bakhuid tam jong u. Ko hynmen ko para, na kata ka daw nga la ong naduh ba sdang jong kane ka jinghikai, ka dohnud kam shym dei ka tang ka dur marwei, hynrei ka jinglong kaba pura jong u Jisu Khrist. Kumno ngi ïohmad ïa ka jinglong kaba pura jong u Jisu Khrist? Ka dei lyngba ka jingpuson ïa ka ktien U Blei, lyngba ka jingïeit ïa ka ktien U Blei, lyngba ka jingïeit ïa u Jisu ha ka sakramen, lyngba ka jingkloi mynsiem jong ngi ban ïaid ryngkat bad u. Haba kine ki apostol ïa kine ki synran arngut ki kloi ban ïaid ryngkat bad u Jisu ba long ka ktien ba la long doh long snam, ka ktien ba la shah shitom, ka ktien kaba la ïap na ka bynta jong ngi, ka ktien ba la mihpat, ki la ïohmad ïa ka jingïeit sa shisien hapoh jong ki. Ki la sngewrhem hapoh ka dohnud jong ki. Ka jingangnud jong u Jisu, ka jingangnud jong ka dohnud bakhuid tam jong u Jisu ka Khrist ka long ban pynrem shuh shuh ïa ka dohnud jong ngi, ban pynklang ding ha ka dohnud jong ngi, khnang ba ngin dup wad shida ïa u, ngin dup long ki briew kiba thymmai ha ka jingim ka jong ngi, ngin sa sdang ban sngewsaid ha ka dohnud jong ngi. Don ki por ba ngi sngew pynjam mynsiem. Namar bun ki daw, kumba nga la ong, ki daw ba bun jait, ki jingpang, ki jingshitom ïa ka jingtrai sniew jong ki briew, ka jingshet kylla jong ki briew, bad ka jingduk, ka jingjynjar kaba har rukom, ka lah ban pynlong ïa ngi ban pynbajah ïa ka jingim mynsiem jong ngi. Haba ngi long kiba shaniah ha u Jisu, kan sa jia aïu? U Jisu un weng noh ïa ka jingsngewsih na ngi. Kine ki briew, hadien ba ki la ïohmad ïa u Jisu, kim sngewsih shuh. Ki la sdang ban pusam ruh ki. Ki la sdang ban sngewkmen. Kumno ki briew ki lah ban sngewkmen? Haba ka dohnud jong ki, ka sdang ban ïoh biang ïa ka jingkmen. Mano ba lah ban pynkmen ïa ngi? Ba dei u Jisu. Da ka ktien ka jong u. Na kata ka daw, ko hynmen ko para, ïa ka dohnud ba la kyntiew burom jong u Jisu Khrist ka long ka dohnud kaba don burom. Haba ngi leh burom ïa ka dohnud ba la kyntiew burom jong u Jisu Khrist, ngin sa ïoh ïa ka jingïeit, ïa ka jingkmen sa shisien. Ym dei ka dohnud briew, hooid, u Jisu don ka dohnud briew, Jisu don ruh ka dohnud U Blei. Hynrei haba u Jisu u la ïakynduh ïa kine ki synran sha ka lynti sha Emmaus, kaei ka dohnud ba ïakynduh? Ka dei ka dohnud ba don burom, dohnud ba la mihpat, dohnud ba la U Blei U Kpa u la pdiang. Haba ngi leh burom ïa ka dohnud bakhuid tam u Jisu, ngi leh burom ïa ka dohnud ba don burom, ïa ka dohnud kaba U Blei U Kpa u la pdiang kum ka jingkñia ba im, Bad dei lyngba kane ka dohnud ngin sa ïoh jingkmen. Te na kata ka daw, ha ka dohnud jong U Jisu don ka bor ban weng noh ïa baroh jait ki jingsngewsih jong ngi bad ban pynkylla ding da ka jingïeit hapoh jong ngi. Ai U Jisu un nang ïarap ïa ngi iwei pa iwei ha ka jingleh riewblei jong ngi ïa ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu Khrist, ban dup lem ba kmen lynter thait, ban dup lem ba laitluid na baroh jait ki jingsngewsih. Namar ngin wan phai sha U Jisu, ngin ïohsngew biang sha U Jisu, ngin sngew kmen shuh shuh, ngin sngew laitluid, bad ngin sa long ki briew kiba thymmai kum kine arngut ki synran ki la ïohmad ïa U Jisu, ki la ïakynduh ïa U Jisu ha ka jingkdiah u pop. Ko Jisu ba ïeit, wan sha ka jingim ka jong ngi, wan sha ka jingim kaba dap da ka jingsngewsih, dap da ka jingjynjar, dap da ka jingkhuslai. Men nang pynshai bad men nang pynshitrhem shuh shuh ïa ka dohnud jong ngi. Men nang pynkylla ding hapoh ka dohnud jong ngi. Men nang pynkylla ïa ngi da ka jingïeit kaba khuid kaba janai ka jong me, ba ka ïing ka sem jong ngi kan kylla long ka jaka ba don burom, ba don jingïeit, ba don ka jingkmen. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen.